persang ban yo appointment la sau san prai man ta bat siam deng I ka kalong ba e ba ban yo appointment nomor ngi ti sai kwa di kudu marma Kaseng sign perthei ka khnam kala ai jing tho home ministry rangba ka jilla u conrad ke sangma bandawa pandam no ya ka personal interview ya ki kam ha ka kerdan b c bat d u president ka khnam youth wing u ba thomas pasa ulaong baka sarkar pedeng bat arpusan tili ki jilla kila pandam ya ka personal interview ha kine ki kerdan ya ka interview apa pi kandak ya gini persang ban yo appointment la sau san prai man ta bat siam deng I ka kalong ba e ba ban yo appointment nomor ngi ti sai kwa di kudu marma Hendai nomor ba ka ti kon yo appointment ka jongi tengi la submit no ya ka memorandum jongi mendarasnya karena do siam ka memorandum bang submit kalau ha lor ka notification bala mi la penmi nadu ka ada ka gor India nadu ka bunai mi jo arja khatsan hakaba na kalyang jo gor India nadu sitri Januari aja kantor kila pendu ya ka interview apa pi kandak ya gini recruitment memetakan sarkar ke BCND ban ngi pe adin ketuk aja kantor we stay do borok kila sim ni kena kala kelenti kenapa kan wan kata kacing apply kam na de kacing kandak ki interview per hakar ko ngoi bat ka wei ki mat ba pendu no ki interview kalau ba khang bangin rat in khong no ya kene ka nepotism ya ka jing phung ri long he long han but in this we take ta return back but ni sio ko kasing ba kadai ka denti ka badai sa khantam ha state ka jongi ru ba kyo bon mutai khna samla pinda wat jing tepi khna samla muta wat ban apply kamru ki perkhat chua ngadon em ba maniara pade dalam ban yarap ki ong bentoy ban ya thung kam ban ya kam sarkar nawar mi chu bre mi oi tinggal kini baru kisah melalui jongi kelapa tu output bakim dan jikermen cu bakim yo yang akan sarkar dah nanti ke badai dia nak kalian ke jongi ngilapait ba hadu arpusan kli state apa rin dia kila pendu ya ke interview dan bentaban ki recruitment ki grup B C and D dan kaji kali ke bolong ba balik ke sarkar ke jongi ka slemba ban implement ya kum kini ki policy di Malaysia ki bolong ki cuman doang tak ikut samla ki jongi dan nak kalian ke jongi ngila ai ke memorandum ngila ai ki kopiru jong ki city bala notify ba government India hak ba kila tho sai krari ki provision ban pendam no ki interview nak kalian ke jongi no mentara jeng bah jeng miat jong ikut samla hi ba kin yo yang kata ke jikerman ban apply kam tinggi kerpat ya sarkar ke jongi ba inline but in ki state but government India hang ni ko state ko jongi ru di ban penduk no ya kajing hot interview na ka bentai grup B C and D post ka jing sang no pi ngirang wat kadon kumba ai nusa kadon ko wi ka interview bala hot ha ko wi ni terang apa la je ka teng ma ngirang ya wat ki legal evidence ki babiang bala hot ki panelist ki ba hot ka interview ki ko ki jong ki yo kam lu kita ki panelist ki dong hot interview kin kila ban interview ki kun kita kila jong ting ông kini kijat be se ngi di ban penduk no bad ngai iba katran wa ya mentang baba bun ba ki kam sarkar ba ki play ko ba ki interview direct ting ting dum nan shu ting ông kani le se kadon kalar kalenti ba kini ki long he long hai ki minister ki jong ni ki kwa ban thatang di bru lo jong bai ka ba kin yo ji mumbai politically takani pada ka wan ra ka jing do nong ye ki kun samla ki bari hok si siapa pada banyo ya kam sarkar tena kalian da jongi banjur ba hakan ka khap unemployment ka sarkar jela ka jongi kene ban sim ni kene kamu ban pendu interview nang ba kun samla kin apply dari di badai ai kin thok dang written test lada laki la ban thok ai written test ai kin yo kam de ni termen ba sarkar kan sengap la kadon ka jing sokhya ya na butai kun samla ka jongi B C and D post sumdai bandan personal interview show kumban ya keren ba teng ki interview pindai kili ni kena ki attend ki personal interview physically bisa kali kilong kimnya hak suka rekam kisah hai pidon kan nungut para la ada la nyo kam don link bat ke kita ka kam ka bagi apply di ka song nong ren hi ban ong ba dei ban penduk no ya kini interview kan ni la penduk ka sarkar ka contoh kini ka expenditure
Kaba ka sorga na perlu dah kini interview babuan matang apply ke atli kam di wan ki pho jaru di kana din. Mudum pi ke expenditure jong sorga. Ti banum vis thane kisah pai ba hakum kini kisah kam ngatai ke sorga ni mencim ban num lut hutan ka pla pisah jong sorga.